Ki mahila bat kinong elam kitukot bat kinong kitkam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee nakalang kisnong jong gajala menta kasngi ka apnu tarik unai tung kilami lang ban pelong da kajiyai pai ba kabajai-jai ka belasdang nadu Congress baban da kabasyong da kibos balapen biang na kabenta kispa ngut upai ba banyar lang sidu sya Office Enforcement Directorate halang kerding kum kadak ban ajin kesan ya kajing sya khot hajar jong kinong elam bahakli du jong ka India National Congress u President ke MPCC u ba Vincent Pala habakran bagilap thai khubor ulakno bakani kede kajingle jong ke BJP ban penting ya kinong bot ka Congress bar ulo ongru ba kide kiju kibriu kibajudan ha Congress kibalong long tu Henry Menta andalarung ha BJP kidai ki ba hoktam ulo ong ba kajela jong iru kapau ka jinglutie jong ke BJP da ka ba ula bo nuksa kum ka jingtua ki surak ka dom jong ka assembly bat kiwei bat ulo ong banang ni syakmat ru ka Congress kanang yai penlong ya ka jing ki ban persya kini ka jing protes tungi kede sibenta namar ba ka ID kala samon ya kasani akan di minta kene kasi ke baar kene ke protes kede habarok ke we ka India kene ka sembol hang ni ngi kamle jaidai namar ba ka state jongi ki bru ki balong jaidai te ngi swaban ya protes ngi adon ki meeting bangi de balong ba jaidai ki samla jongi balong jaidai te gimba lead hi kene ke protes de jang ki mahila te PE ba ka BJP kala harass ki leader Congress jongi lada de po Karnataka, lani lada de Goa, lana de Assam, lada de keleng-keleng. Ki harais ki Kongres jongi, ndre nda kini ki jo ki Kongres nda kila join bat ki BJP kila sing. Por bi ki don ha Kongres ki de ki nong to, ki nong lute, por bi ki don ha Kongres ki Kenya ki ba ki de ki babam sap. Ndre nda ki join po BJP ki kila long kum ki sing. Lada de po West Bengal, lani Assam, lani po Maharashtra hani keleng-keleng. Kini baro kede kajing tlot jong ke BJP ke pendon kam ya ki agensi ki beper ban nyuroi ban penting ya ki Kongres kata kadang ngi protes haga demokrasi ngi don ke hok ban protes tambah ke protes jong i kede kat kum ka kendon ka protes jong i kat kum ke jing dawa bangi don